Kabaar ka point ka bangi yasim menne haka review meeting kalong ba ngisim ya karai ba yaki dukan nadu bernihat kibadai marsinda bat ka Asam hadu hangtei harani kabadai katuka entry point jongi kaban mi syate syapok mairang lani kaban mi sya airport nila ai karai ba nadu la syai kasni kini kidukan baro ensakhang lut but kani ke jingkhang ka closure will take effective from tomorrow till 15 of July. Till 15 of July, it will be closed totally, and we leave it to the wisdom of the Deputy Commissioner to regulate further restrictions in these areas. Kata-kata kebentar kebaar, ngatai pelajai, kata-kata kebentar kebaar mengisip, bagi dukan borok nadu bernihat ter-ter, kebadai border bat ka Asam hadu harani, ngin kang no shua hadu ka khatsan trik jong uneu benai wan kata kamut hadu khatsan trik ubenai Julai arpo bat kani ke jinglek kalong ban pentikna baki pajba jongi kinong snong jongi kinlong save na kajingya bit na uneu kenyang jingpang naman ngitip ba kamtam ka Sorkar Asam ya katu ka metropolitan area borok kila lockdown totally namar ba kajing jur palat kajing spread jong uneu kenyang jingpang tingiru banyada ya kani nilasim ni karai bad nadu la syai ngin khang no shwa yigini kidukan baro bad nilai ti ba Deputy Commissioner inle ia ka badon kam nadu la syai kasngi ta syushu akabedei bat ka interstate movement ka bang nilade extend baro sikata te meneng la sim syushu ikarai ba ka Sorkar kan nempat sya bandon ke interstate movement hapok ke jela ke jongi lane ban le syabar jong ke jela ke jongi hadu ka khatsan terik jong ubnai Julai arpo kani rungi sim ya karai hadin mengyoi ba kadang bun ke jing kiu ha kaliang jong kani ka case ka positive cases ke bajia bat kajela ba marjan ke jongi hangte hapo Asam te kita kirai ki bengisim menta ka janmit ha ka review meeting ke jongi komo bi ka interstate movement ngim patsya te henrei yaki katu kan ki sectors ngisya baki driver kin one room banwat kit yaki mar ki mata le ni banwar ra ru ki mar ki mata siapa kejela ka jungi kata kolong very clear bat kenika system kadang yat kumju kumbadai ban yat tingim dei bersekutu beklai kata namar bakum opi ka interstate movement ka bengi kham mentala along la kanu benai la slem ba tere kayat kumta bat ngi ai ngidang extension kumopi hadu ka khatsan trik Julai bat kata ru ngin pe lada ka situation kampat sya kata kamut ke Sorkar kanang pej biang le singidang la ban extend susu na kabenta ka jingbit jing biang bat na ka jing song singan jong ki pajba ka jelami ka lea borokoi ngim de bersutu bekla koi ngia ka tu ngi ka bengi rai ka long tang ka hotel ko homestay no guest house no ki tourist spot ro no ngi klempat sya tenre ka bengi ngi phaple ka long tangi ki hotel Pi balai kali long kumta bengi public hotel long hadin bengi yo inputs nagi Deputy Commissioners ba per namar bateng teng don ki officials ki wan shesh long na for example tura mentam don jakashu ya ki wat bansa nong nuru you gonna point mdon teng nagi jakab begin sa ki wan lesson mentak meeting ars ngi laiski where do they stay they on that basis ngi sutu bagi try hotel rohangi syakipat kuatan ya kene bat ple ten rei ngam tak convenient jong pak jong ngi gibri jongi ki bawan le senatura ko bang pi ko na William Nagar ki bawan sekene ka jaka lani ki jongi kin le chetai sepo tura te le se kin sang nom don jaka bansa therefore on that basis but hadin mengi ya consult bat ki Deputy Commissioners ngi sarshim ya karai ba ya ka hotel tang yak hotel mdei ben ong yaka homestay mdei ben ong yaka guest house bagi lapli tenang tak mo pi yakan nika tourist spot
katur ngimpat syak ban ple namar ka feedback ka bngio komong pi kolong ba ki bor snong ki bor thauru ki dang ting ki dang smith ki dang salia ban ple ki ne ki jaka thôi ki hotel class tu don hotel hai ki hotel tu long de han nong bai kum ha shlong le se ha juai na ta kum hatura like nang ta don ni ka hotel ki babu ni senong kondong jeng ide ki homestay ba ya kitu ki kali ki ba ka sarkar ka penbej haduk menta kasngi haduk la syai kasngi ban lech syau kitu ki kun samla ki jongi lani ki nong song snong jong jelam ki la jongi ki ba sa keleng saudong jong kari India haba ki wan phai no sala ka jela la jong ngi la extend susu ba ya kan ke transportation ke government kandang penbej haduk ka khatsan terik ujulai snem arpo tang ba ki dei ban siu maki ya kabai kali kabakinwan pai sislong leni kabakiwan pai salaki jong ki district hapo jong kajela megla jongi paro kawai kata kadi ke decision ke mengisim menta ke janmit dollar pidon kan ngono ka questions kumbahan till recently be it the bank sectors, be it the paramilitary forces, or be it the offices of central government offices located in Meghalaya. See, today we had a review meeting, and then we decided today to request the government of India through MHA, through the Ministry of Home Affairs, to kindly keep it on hold the proposed transfer, because the situation in our state is not at all conducive. So that was the decision we taken today.